on the spear. Haka Ïalehkai Kriket ke India ke Pynliem no ya ke Afghanistan dah real wicket haka Ïalehkai T20 ke Nyngkong haka Lympung T20 ke balaisin laiwat hamohali henen kemiet. Da ka babe e ka thong ka ba shispa sab khnai ran ka India klala ban job da ka ba do no tang sa wicket hapo khat nyau pon lai over. Ushivam dube ulala ban tiet bon tam ha ka ba ulak kamai hinriu phoran batla bot pat sada ujite sharma ubla yo lai phoi ran. Kamashwa habati Nyngkong ke Afghanistan kalayo ban kamai shispa san pupraran ha ka ba kala do no pat tang san wicket hapo arpau over. Muhammad Nabi ulatit bon tam ha ka ba ulayo saupu aran. Na kabenta kari India Mukesh Kumar bo Agza Patel kila khormar ar wicket. Dah kan ke job ke India kala tam da iwei la not ha ka Ïalehkai ke balai sin laiwat. Ka Ïalehkai ke ba ar kan salong hanong ba indoor ha ka singi blame.